Isi nomor laispa laipusa. Laispa laipusa. Haga katang pa bado kon bado mansem bakoit. Amen. Kajung e jung try jung yu Jesus Christ but kajung e jong oblay lembat kajung selog jong mansem bakoit kindon rangkat but pi baro. Rangkat but pi ru. Ngai ngoy oblay try kan rat nagbenta kajung em nagbenta kajung roi kajung sumar kajung u yang iwei pa iwei menen kasngi bat kum juro menen mit ban ngai ngu yo blay try kan rat ngi yaro yu ngi dem ngi mane yu nag banta kanai kasngi ka bat mai ka baula ai ngi de lang ba ka jing ik ka jing u la ai lat ngi sa chi sen sakawai kasngi ban wan kham jan chu ngi de ban kan mau ko han men ko para man kasngi habang iki na ka jing thia ka de ka jing ik ka jung blay kadai ka jing khot ka jing u kadai ka jing ai ka jing u yang i wei pai wei bangin wan kham jan chu u om dei bangi phet ngai u henrei ngi dei ban wan chu u kham jan hakar kom ka paper hakar kom ka kerpang dei mata gadau hakanai ka sngiru kumju to ken ngai ti yala dei u balang ba ka jing ai ti ka jingi hakikti ki jing u ka jing sumar ka jing u ngi la ban wan hajan jing u Kohan men ko para ngitip ba mangingi long ki breu ki baduna ngilong ki breu ki ba im ha gajeng im jong pop den mata gadau menta klimat token ngin pediang yalade ngin ong halade bang yilong kinong pop bang la persusi yo play try kan rat lang ba gajeng duna breu ki jungi den mata gadau kum kadak gajeng pediang ki jungi ya kene ki pop ki bang la le akene ki sngi ki bladap bad ngi pan map na u nak benta kine gijing duna jungi dak ba ngi adwai lang barakhoj nga phla han bor baro pada pi ko han men ko para bang le pop shibun e da gijing prakhat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrau e junga namar kata ngakarpat ya kamaria bakhoj kabaisa kate sati ya kenge berkir khoj badia pi ko han men ko para banduai nak banta junga how try blay jungi ublay badan bor baro inis ne yengi badalama bigi pop jungi unyalam yengi sha ka jungi embam chukut amen try can rat ko blay is ne yangi try can rat ko blaze meyangi Kristo map ko Kristo ram ko nam enim jangi benim yangi try can rat ko blaze meyangi Try can rock a blaze meyangi Kristo map ko Kristo ram ko nam benim jangi benim yangi Tong ya duai Hakanai kamas bekhoj ke duai kerpang nag banta I
Felix Nongrum by Rake Kasnika Gajun E Kasnika Bas Sausnam ni Angu Ngayaro Blay Nagbanta Gajun M Kabal A He Ban Gidu Wairo Boblay Trakan Rad on I Gajin Koi Gajin Kia Akalang Kamet Bagaman Sim Unang He Agajin Tibru Hagajin Tiblay Hagajin Nangajin Stat Kum Jurung Gidu Wai Nagbanta Kayinga Sem Gajun U Barak Haj Kikimi Gikpa Kihanmen Kipara Baro Koblay badan bor baro ba im junom to ai ba ngin la barabor ban pendem yala kamon ha kabakongu yame bad bangin sakri yame us em kan radjongi da gadanut kabashida daw trai jingu jisu kresu konjung me ube mat basan sha rengkat bad me ha gajung yalong kawai jongman semba koj ublay junom la junom amen. Kajung puli na kasiti Jong Paulus buku ceki Kristan harum. Kupara kumba kapop kelarung kaperthai ta uwe ubriu bat kajing yapat ta kapop tikum taru kajing yap kalawan hap ki briu baro phar namar baro ki briu kilale pop namar lada bun ki balayap da kajing le palat jong uwe ubriu katnu lele kajing ai e ublay bat kajing ais bun ha kajing ai e jong uta ubriu ujisu Kris kalakhlei kalashlei karhai na kabanta ki babon namar lada na kajing le palat jong uwe ubriu kajing yap kalasan shar da uwe pat ubriu katnu lele kitu ki bayo pediang kajing pahu kajing ai e bat kajing ais bun jong kahok kansan shar kajing im da uta uwe ubriu ujisu Kris te kumba kajing le palat jong uwe ubriu kalayalam cha kajing pendram yaki briu baro kumta kakam bahok uwe ubriu kalayalam sha kajing map bat kajing im yaki briu baro kumba da kajing bom kongu chong uwe ubriu ya bun ba lapan man nong pop kumta da kajing kongu chong uwe ubriu ya bun ba ansapen man riu hok hangta haba kapop kachilei kajingai e kalanang chilei khampalat ba kumba kapop kalasan shar da kajing yap kajingai e ru kansin shar da ka hok sha kajing em bom jikut da uji sukris utrai jungi kaktin jong utrai Psalm Sauto nomor Nyospa Arpue and why Vidikot Sanfra Mudai Kata
Syarai patuai barabor babin longki bakai banyeng hak madu kunu breu. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai dan rengkat bat pi kajing pule naga gospel bakoit kat kum u Lukas kaburam amen ko try ha kata kapor u Jisu long hala gisenran ai ba en panpo ya gisengkai jungpi bat kisharak jungpi kinme bat tolong kum ki breu ki badang ap yau kan rat jungpi ban wan pai na ga jingkhawai poi kha poi man ba kumcha kin la ban pli ya u shisundan haba wan badu tit jingkhang sukito gishakri ya kiba u kanrat ulab ba kidang pej haba u wan pai shisha ngong happy unte ya ka janda un penshong yaki ha kamit badun ajen bam yaki lada wan na gajing pengor kabar lane ha kabalai bat ulap bakidang pej sukito ken ki shakri ka gospel try kazira ya meko Chris kohan men ko para Ujisu wan sak perthei banlong kajing shai banlong kalenti na kabanta jonga bat jongpi but haba wan sakane perthei kum kajing shai u khodru yanga badepi banlong kajing shai u kan rajungi ulong kajing shai jongkana perthei te yanga badepi ru u khod badu ai yang ikan kalat banlong kajing shai. Dain mata kadau haba ula ai yang ikan kajing shai ngi dei ban penne pensa ya kan kajing shai kaba utrai ula ai. But na balai ngi habat penne ya kan kajing shai namar ba ngi la pediang ya kan kajing shai. Ukris ula ai yang ikan kajing shai but amangi ngi la pediang ya kan kajing shai Dain mata kadau ngi haban penne pensa ya kana gajing shai. Om dei tang kata kebangi penne pensa ya kana gajing shai Henry ngi lakularu ba ngin ailem ya kana gajing shai shakiwe. Ukris ulai ngi kana gajing shai ngi lapnyang ya kana gajing shai ngi lakular ban penne pensa ya kana gajing shai gajing ukris bat ngi lakularu ban ai ya kana gajing shai ha kiwe pat. Den mata kadau hagane gasngi lengba kana gospel jong Lukas kalanong kabakadar dakot kabalai pusan hadu lai papra u Jisu upan kan mau yang badia pi banga ngalong gajing shai ban ngal ai pi kana gajing shai bad pila pediang ya ka bad pila kular ban penne pensa ban penhe ya kana gajing shai bad pila kularu ban ai hakiwe ban sam ya kana gajing shai Den mata kadau hakane kasngi ngi haban keli halade. Hato shisha nga la pediang hok nem ya kana gajing shai ke bau Chris ula ai. Ha ngi la pediang ya kana gajing shai yo lese gajing pediang gajung nga gajung pi ya kana gajing shai kalong tendap. Yo lese kalong bangi sulet le man le. Yo lese nga pediang ya kana gajing shai jong Chris tang ban yo jing mentoy na kebalang. Habang ipe ja kajing im jong ki Kristan jungi mentah hakana ke perthai hakana ke juk jungi ngio i babo nangi ngilong Kristan
tang ha ka kerteng ngilong ka jing shai tang ha ka kerteng jong ka jing shai Henry ka jing im jong ipat ka jingai bak labak na kana ka jing shai ka ba ngihing la padiang nau kres den mata ka daw ngihaban keli ngangam laban jubab na ka banta jung pi laban jubab dalai pim laban jubab na ka banta junga na ka banta kiwe Henry ngi dala de marwe ngi la ban jubab hato ngala padiang hok na em ya kana ka jing shai lada ngala pediang hok ya kana gajing shai no kres bat ngala pediang ba mangangan penne ya kana gajing shai bat ngan sam lem ya kana gajing shai sakiwei klempep ngala le nang lengba gajing em junga den mata gadau ngong menta ngangam la ban jubab na ka banta jung pi mla ban jubab na ka banta junga Henry ma pi kikmi kikpa pi la bat pi ha ban jubab na ka banta ki kun jong pi nak banta ki kun jong pi ma pi ukpa ma pi ka kmi pi la ban jubab bat pi ha ban jubab ya kana ga jing kli ha to ngala ai na em ya kana ga jing shai ha ki kun ha to ngala penne pensan em ya kana ga jing shai ha ka jing im jong ki kun ki kti ki jonga lada ki kun ki kti jong pi ki he ki san ha ka jing shai jong kris ha ka jing im kristan ka bamut ma pi ukpa ma pi ka kmi pi la pediang ya kana ga jing shai bat pi la pensan ya kana ga jing shai bat pi la sam ya kana ga jing shai ne la ai ya kana ga jing shai ha ki kun jong pi lada manga kumukpa ngam laban ai ya kana ga jing shai ha kun ha ka kun ga junga kumno ken ngalaban ai ya kana ga jing shai ha ki wei pat den mata ka dau nungkong na sabe ni haban ay ya gana gajing shai kris ha gajing im bamarwe nga haban penne ya gana gajing shai ha gajing im bamarwe junga nangta haki kun ki kti junga haki baying hasem junga bat kum juru haki we kane gade ka point ka banengkong ka ba u jisu u khot warengi bangin pe bangin khme bat bangin le haki ne kisngi ki ban sawan ka ba arpat ngitip ba mangama pi mentang im ha kana ka perthei ba kala kalong ka ba khlain bat bun ba ki jail ki ba wan ban be ban pendu pendam ne ban penlip ya kana ka jing shai ka ba mangama pi nila yo pediang nau kres nila ba ka jutang ka barim usim David usim Israel ba krau ulong ka jing ulong utau jing shai nak banta ki pat ke jing nak banta ki khon jong ka re jing hanreng yo I ba kumno ka ke jing shai jong us em David kan lip no ka jano haba ui kandu ya ka to ka lok ne ka tanga jong usipai jong ngiyo I u Samson rokom ju ulong utau bru baklan ha ka jing shai jong kumo bru jong ble hanre haba I kandu ya ka to ka kentei ka bang yong daily la ka jing shai jung ka lip no ngiyo I ka jing im jong u nong bud jong u jisu hidalade u apostol jung u Petrus ulong ka jing shai nak banta ki we pat ki apostol ulong ka jing shai nak banta ki to ki bro ki ba u le jalap hanrei ka jing im jung u tang shi klimat ka jing shai jung u ka du no ka lip no haba uyai rengkat baru jisu halar ke kat ba udang don kata udang ne ka jing shai jong ka jing nge ka jing how jisu udang la pan nya halar ke han re hak limat ke ba udon no kata ka jing aratin ya kata ka jing shai ke ba kuris ulai usdang ban ngam hapo ke mangama pi ko han men ko parangi im ha kana ka juk ha kana ka perthai ba menta ba ka jing dum ne kel ki babun iwan be na kaliang kamon sa kaliang kadiang na kamat bat sadin saudong keleng jungi na saudong kamet ka jing em jungi kala ka be ka jing sneu ka be ka jing dum ka tap tulup ya kana ka jing shai lada manga mapi ngim don kata ka jing pediang hok ya kana ka jing shai klempep kana ka jing shai jungi kan sa du no kan sa dam no kan sa lib no ha kini ka jing jong ka jing em ka bangi kendu
Den mata kadau hagane kasngi ujisu na kong na shabu ong ba ubo hanga bada pi bad ukarpat ba yang aya pi lada hagine kisngi pimpala ban pediang da kata ka jing sisha da kata ka jing leloi da kata ka jing skam ya kane ka jing sisha ka ba ya kane ka jing shai ka ba krisul ai ngahaban ban thamai ya ka manta mantahi hakane ka mas bakhoj hakane ka yukhres bakhoj hakane ka sngi bangi bam ya ka met habangi di ya ka snam jong ujisu ukwa kan yangi bangin pen thamai ya kata ka jing pediang jungi ya kane ka jing shai jong kris habangi pediang ya ka met bat ka snam jong ujisu ko han men ko para token ngin ong nado menta ngan pediang hok ya kane ka jing shai ka ba kris wala ai bat ngangan penne pensa ya kana ka jingshai ngan sa ai ya kana ka jingshai haki kun gi kti gi chunga haki hanmen gi para gi chunga haki baying hasem chunga bat kum juru haki wei ki bangi kandu haki jing em jungi baman la kasngi kane ka ba kris ukhot yang abade phi bangin le ha kane kasngi de mata kadau menta sipor token ko hanmen go para ngin khabrp ki khmat ki jungi ngin pandai lagi jong gi kti ngin pan now kris now try jungi kabor bangin la ban pediang ya kane ka jing shai ka jing ha ka jing im ba marwe jungi bangin la ban penne pensa ya kane ka jing shai ka ba kris ula ai hengi kat kum ka jing khot ka jing bangin la ru ban penhe pensa ya kane ka jing shai bangin la ru ban sam ne ban ailam ya kane ka jing shai ka ba kris ula ai hengi kumba mau ula ayengi kana ka jingshai ngiru ngin aya kana ka jingshai habaro kibro kibangi kandu kibangi asham ne kiba niatrelang hagijing em jungi baman la kasngi ai ba ngingat sedang no ban penne pensa ya kana ka jingshai ban sam ya kana ka jingshai jongo kris nadu kana kalimat kaba ngidon hakmaru jisu kana kesngi kabangi pediang ya kamet bat kasnam ga jungu and yoro yo Jesus Christ jong ngin yeng ngin pla la ka jong ka jinge ngange hau blei ukpa badan bor baro unong tau ka bedeng bat ka kendo bakon pamarwe jungu utrai jungi ya balapun na man sembakoj ya balakana kamaria tesati bashala bein hapopintus pilatus basadar nayu laya balatabyu layar sikbayab hakas ngi kabalay ulami pan kibayab ulakil shabneng usong sakamon ublay ukpa badan bor baro nang tawan pan ban bishar ki be mit kabayab ngangai dahau man sim bakhoj ha kabalang kathalek bakhoj ha gaching salog krem khoj ha gaching ma be ki pop ha gaching mi pat ka do pat ha gaching embam chukut amen Lai spot in your puntai. Lai spot in your puntai. Yang long berkerutan kebra amar gaching hai chune gila padiam
Toduai ko para baga jing kenya jing abat jong pi kan long pedang hunak madu bleu pa badan bor baro. To ai hangi ko try ngi kerpat bangin sakri da kaman simbalai loy leng ba ke jen ai jong me knang ba da ke jing ai ba pan khoi jong me yangi en pan khoi yangi da ki ne ke jing maya da ki bangi ai ka jing sakri me da kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi token je vela ki danut Tong in ang utrai kan rado blay jungi. Da sisha ka long ba song hog bat ka badai ka ti jungi bat ka jing pan em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yemi ko kan rat ko pa bu khut ko blay badan bor bat bom jikut lang ba utrai jungi Jesus Christ. Uban amar ka jungi snei ya ka jing long ba pop ki bro ulapan red yaladi ba en khai u na ka thei sati. Da ka jing shashatom halor ga ding phna ulapan la yangi na ka jing ya bom jikut bada ka ba mi pat na ki bayap ulai hangi ya ka jing em bom jikut bad namar kata rengkat bat ki angel bat ki art angel ki khats em bat ki hima baro ki paj belin bat ki bor jong ka beneng ngi rwai ka jing rwai ro yame bat ngi pan bana klem sange Bakul try bakul blek ipan blek bat pratek ilap da kaburam jong me wayo sana chatrong wayo sana kremker wayo sana you play Mawan haka keteng putrai lembat bertrek idam da kaburam jong me Rayo sana shatro Rayo sana kremkut Rayo sana yubleng Da sisha melong bukhoj ko try ka thame jong ka jing khoj baro namar ka tang ikerpat yemi to pan khoj pan kan tang ya kine ki jing trwa jungi dag ba pha yom sim chung me kum kam jer halor jongki bakin kala long yangi kam met bat kasnam jong otrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon sngew bha ula priang ye ke jing sha shitom ula shim yokpu badak baingu yame ula kedya yu badal ai hala kisendran u om to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban it na kebanta jongpi Haga jukor kom enda lalaya bam ula shim yaku khuri badak baingu biang yemi ula ai hala kisendran uong to shim bato di na kane pibaro damar kane kalong ku khuri jong kasnam jonga jonga jutang batmai bat bom jukut ya ke ba en pen me na ke banta jong pi bana ke banta ki babun na ke banta ga jing map ki pop tole ya kane ban kan mau yanga kajumaya jong kajinge kata sin bagi bang yune upu bani dia kami graturi inenna da jing yap jong me ko trai
Mar kata ngi gibat pen menta ya ka jing yap at ka jing mi pa jung u ngi terwa ha me ko try uk pu jong ka jing em ba ko khori jong ka jing pen em ngi dai ngu ai dem na mar mele nyeu yang ngi ba bet ban yang ak mat jong me bat ban sakri ye me da ka bas ngeuret ngi kerpa dia me bangi ki ba yo banta ha ka mat bat ka sna mu kres ngi long ki ba la panitali ka we daw man sem ba khoi to kan mau ko try ka balang jong me ka bala priang ha setelah ka perthei bato penjanaya ka ha ga jingi rangkat bado Francis ukpa baku jingi Wilban Marwen u bishop jingi ka kan hun ki bishop bad baro ki lingdo to kan maulem ruya ki henmen ki para shenrang bad kan thei ki bala yothia da ka bakarmen ha ga jingmi pat bad ya baro ki bala khladno ha ga jingi snei jungmi to padiang ki sa ga jing shai ka kma jungmi to isnei ngi baro ngi kerpa dia mi barangkat bad kamaria thesati bakhut kakmi jong oblei ujese bakhut ukurem jongka ki apostol bakhut bad baro kerkhut ki belapen ngobhaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha gajeng imbam jukut bad pengen yero bad pendan borom yeme daw khon jong me uji sukres dau lembat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long ka we jong man sim bakhut baro ka borom bad gijing ro junam la junam amen kumbalak hukum ngi do kris do kan mentang ini diwai gijing diwai ko pa jungi wa hab neng long ko kertai jungi anwan kai ma jungi kalong kamon jungi Ani menca ke jembang jungi ke bahala ke sengi latama bengi kerangkang jungi kumbang rogi ma be ke beles new yangi badwadi alam yangi sha ke jing pensoi hanrei de penlai yangi na ke bas new to penlai yangi nge kerpar ko trai na ke jing new baro ha ke jing spon jungi to a jing sok jing sanya ki sengi jungi kenang ba da ke jing rap ke jing isnei jome ngin lai barabor na ke pop bat ngin yo jing da na gijing jenjar baro kat ba ngiding ap kmelenti ya gijing kerman bakut bat gijing wat pat jongnong penim jungi uci sukres Namar Kotrai Jisukres me belong haki apostol jungme kajing suk ayepi kajing suk junga ngayapi wat pe je ki pop jungi henry ya ka jinge jong ka balang jongme badha ka jing sbon jungme to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jungme mame ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai kan dan barabor rengkat bat pi dong ini ya terwa ya ka da ka jing suk iwei ha iwei pat hak meu kulang brod jong blei hak meu bukit no ekipop jong kapartei ya kito gi balakhot shaga jing khawai jong kulang brod o kanrat nam song hak man rong apo kayin ke chunga kan resh ong kan te temen sim chunga kan sakya kamer bekas nam Chris kan rip kalamingi shaga jing embam jukut amen
Kami atas nama Kristus. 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 Kami atas nama Kristus.
Imane Yametrai Jisu bije hakana kelamat Ipan pau ke jing sengu Ipan pau ke jing ero Ban ngimane yame Ngi yame Inang yasai kri yame Inang yai pan benai ke gospel ke jume Kham tame nginang kular Bangina penai kana ke jing syai Ke bangila pediang name In some lem, in I lem ya gana kajung shai ki way pat ki breu. Kam tame gitu ki bampat yo Kito bampat laban pediang. Kito bampat yo ya gana kajung shai kajung me. Jisu beje krushan yangi. Jisu beje ya rab yangi. Ai bor yangi. Panginang la susu ban pene ya gana kajung shai kajung me. Iwan raro kama jung me kotrai. Baro kijing tu ki bangi labu ha gana kamas kut. Berkerpange inang yai duai nak benca ki papang ki besutom ki duai nak benca baro ki program ki bangi labu ak majungi kham tame hakine ki benai parkine ki sngi ki bansawan balang baga jingker ko jume jisu beje inang laban pendep laban le yakine ki eke baro da kata ka jingit ka jungi yeme da kata ka bor ka pamela ai hangi jisu wan ban simti yangi Wan bat pelong yang ki khon ki chung me Trong ini aduai Trai boringi kotrai ngi kerpat Bangin la banyat saprang da ke basim na ke benta haki ki baken jabneng Ba en ya rab yangi da ki batrang sipor But ba en hikai yangi da ki bane junam da kris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi blai badan borbaro un kerkui pi ukpa badakun badaman sem bakot amen to leitsuk id bachakri utrai da gajing em babha jong pi is ramu ya blai Arspa san punri En jag har ju try Jesus Kristus.